jingpule berman kasih. Kajingpule na kashiti u Paulus bukut shaki Kristan ha Hebrew kalanong kabalay kadukad hinyo hadu katsaw. Namar kata kumba ong umensim bukun menta kasngi lada pinyus ngo yakasur jungu wat pen yala kido nun kumba laja ha kajing haram ha kato kasngi jing tenju hari kenja menba kikpad men jumhi kila tenju pat kila wat dong yanga wat lada kila yui yaki kam jonga sop hosnem nagata kadaw ngala dom yakata kapateng benriu pat ngala ong baro bor ki haram kado nun kimpre itu yaki rukom le jonga kumta ha kajing pitar jonga ngala smai lanu kin om yo rong ha kajaka shong thai jonga to de sumar ko para bange jonga yo manure manu na Pidan kemensim bom man pan bom nge bad piken ran no now Blei ba im do ya penslur markel yang man kasni kat ba kementa kasni kadang don kumta ba an om don manu na uba pen da ke jing shukor kapom ngilakilla long ki ba yo bentalang bad ukres tang ladang ngi bad hadu bukun ya ke jing shinya kabangi ladon nadu bastang ka ktien jong utrai kasam kandai pusan kadukot hendriu hadu khatway do wan ngin ya mane ngin dem yu yangin yedem krub akhmat utrai unong thau jongi nabau dei uplay jongi ni dei upan ba usumar sukher kilang brod ba u sharai alada pinsha skor ya kasur jung menta kasngi wat pen yala kido nun kum hameri ba kum hakato kasngi hari kenja masa men ba kikpad men jumpi kila tenju yanga men ba kila pen yanga wat lada kila yusngo ya kikamba bangala le sapos nem ngala ijli yakata kapateng penriu nadu bangala ong kidei kibriu ba do nun Kim ken snap yaki hukum jonga kumta galasmai pitar horkit hordang kin om yorung sha kajaka shongtha jonga ka gospel kat kum o Marcus bukut glenong kabaningkong kadukot sao po hadu sao pusan ubapang nyang lekon ula wan shau jisu pada kabedem khosiu ula kerpat jingyarap na lada memon ula ong bila ban pun khut yanga uji supan ula smosen yu ula kner yala gakti pat lokta yu ngamon ula jubang tu khut no markum ta unyang lengkon ula ja na ban ula khut uji su ula bidong ting ya ban ula phat no ya shi sendan pen pat yu thu riu ula ong kilek bak sha ulengdo on pethu yepi ban to turwa ya kajing aingu kaba Moses ula hukum kane kan sakhi paphi lakhun udaw riu ula letno ban ula stang pen ban pen priang ya kane ka khubor kaleng ula pen bana pat ba hadu kata ba jisu la shu ban let rong ha kinong ba ha ka ba pau Henry ulasa ha kijaka kenja pat kibriu kilawan shu na keleng ka gospel jong utrai